ta kasngi ha kapor khat wei baje yemen stem kala don ga jingjia ya klumar padang ki pat ba na gashnong mai khuli pat ki biru na asam ha ka te ki jingjia kala wan ra ru ya ka jingya kurup padang ki biru mekhalia bat asam kabala palong ru ya ka wei na kilong kmi na gashnong mai khuli ba kan jon lut ka sopti ka ba ka phong kat kum ga chingi thu ki biru na gashnong mai khuli la ong ba kilalet ban pan khlem no ya ki post electric balawan penyeng da ka Assam State Electricity Board ha mai khuli ha ka ba kilalet ban pen khelem ha ka porm step bat hadin ba kiladep ban pen khelem kilawan phaino chala ki jong ki jing ki sem shu la ong ba hadin ba ki brew na mai khuli kila pen khelem ya ki te ki post electric la don ki brew na Assam ki balas dang ban wat daw ya ki kato kan ningut ki brew na Meghalaya bat kumta ha balati pat ba halor ka te ki jingsha wat daw ya ki brew na Meghalaya ki pat ba ka mai khuli kila poi sha ka te ka jaka baladon ka jingnya pat ka balapoi sha ka jingi shot yadat bat ya kerup ha pedeng jongki ha ka te ka jingjia kaladon kilong kmi na mai khuli ba kila jot ki jan phong bat kata ka dei hadin ba kila kerup ya kilong kmi bat long kpa na jela Assam ha balabana halor ka te ka jingjia ki bor panyai district na Meghalaya ka bala ya lam daw ba Eric Dikhar bat ki bor district na Assam kila poi sha ka te ka jaka na banta ban tim ya ka jingi kan at bat ki bala la ru ban pen prano ya ki pat ba na Meghalaya bat Assam hadin ngata ki bo district ka Meghalaya bat Assam kilarai ban thauno da ke peace committee knamban wan ra ya ka sukasan bat ka jinga dai hapdeng ki pat ba ki basa ha ka te ka than mai khuli ka badai ru ka wei ne ki jaka khaput hapdeng ka Meghalaya bat Assam